Nang san Hima wan rak Shapi ke Jingkyntip Fifa World Cup hajar ar Hakaba ki don ki kusnam nak benta ki nong job. Bani shementa kani ke Jingkyntip hila benti dengan pot kubor unang san Hima. Pendap ya kapon bala ai bat ki babha ka bok kin yo iki kusnam bakentup. First prize skuti badang thamai bat kapisa ka ba khatsan hajar tingka. Second prize, television badang thamai bat kapisa arpo hajar tingka. Third prize, mobile phone badang thamai bat kapisa atusan hajar tingka. Kindon ru ki consolation prize balai pusan hajar tingka. Bat ka special prize ka ba san hajar ya ki bapen poi buntam ki ho. Ya ka jubab la ban pha tang da ka pom bala pen mi ha ka kot khubor unong san Hima. Anong priang ni kibapa degi wei pad karukom. Katarik bakhado ban penpoy ki phom saka shlam trekam unong san Hima hamau khar shelo kanlong ha ka khatlai tarik ubanai bakhata arajar arpoa. Na ka benta kitu ki bam yo e ka khot khobor unong san Hima ha ki shlom ki thau jongki sngo bha ban pente bau number phra ar san phra kandai hinyo phra hinyo not ar lane kandai phra riu lai not Kendai not lai san lane kendai not pra kendai sao henriu san hinyo sao iwe.